ketrok kabadon yau registration number JK not R CB Sao Lai Lai San kabakit yu so watermelon kala kemding kensan hadu bakanda ingkhong hikhain katkum ka khobor balayo lom jingtip kate ka jingjia kalajia haka surok ba national highway hake banta ke badang hab haka shnong Shangbangla Haribhoi district haka por kumba architect step AA haka ba ka tega trok palanya do data wakmare na Maharashtra kabadang kyu she ke banta jong nong ba shalong Henry kala kemding kensan hapdeng surok klem da tip tikna ya kadau batla suba ba kate ka trok kala short circuit mas nyo jingtip halor kate ka jingjia ki pulit jong nong po traffic kala lej marmar kate ka jaka ban penlong ya ka jing token ba don bok ha kate ka jingjia om shim la don ba mensau bat unongnya ulalai ban phet yelade ingkhong